Man kasnem kata khatsan tarik Oktober ka perthei baro ka jurekhi ya ka war wat kinde ka balabu kerpang ya ka negasngi da ka United Nation ban itu ya ki bri ki badon ka jingduna dukat met ha ka boryo i ne matla dei ha ka snem kat kandai spa anyop kundai la rekining kong ya ka negasngi hari bilat bat ka jingmut bakong san kalong ban kentu ya ki bajba bakin siutu ya ka jinglong kerpang jong ki brio ki baduno ya ka boryo i ya udingdu bali la penmi iningkong da u Dr. Richard nakari USA but uni u doktor uju shna bun ki jaitiar ki bala ban pendon kam habaro ka perthei da ki brio ki baduno ya ka boryo i ni matla kumta udingdu rongli ulong ka khmat jong kini ki parlok jongi uba juyarap habaki yaj lenti jam sesilyang surok ban kiu ne hiar kali ban lej ki kam ki office ki bank ki hospital bat kiwei kumta dei ha udingdu ba ki brio ki baduno ya ki khmat ki shania teli kat kum ke jingsyam jonga ki brio ki baduna dukhat met ha ka boryo i ne matla ki kham khlan ka bor kan mau namar yanga yapi kimyo i ne itu Henry ki shukan mau na ka surkren bat habakilek shani shatai tang chisien kim klet chu yakato kalenti tang da u dingdu uba yalam lenti yaki kino ki riu pajba haba pio i yaki brio ki baduna dukhat met ha ka boryo i ne matla bat pikwa ban yarap yaki kum haki jaka babun kali ki jaka bakim ne bakin jam sesilyang surok kebaningkong kren taka sur bajam penitu yalade bat saterwa ya ke jingkwa yarap jongpi bat kenmau haba pialam lenti yaki sya bakin bat kakti nadin terpeng jongpi bat haba pialam ban syong kum haki syuki hasua bakin syong penbat ya ka syuki da kakti kenang bakin sautu sisien ngakan mau hayudu katba ngadang yaj lenti ngakum yatingku bat wei unong kit jor ngalamut ban ong map yanga Henry ukulai tim penban yanga da kaba uong ka klem khmat bat hangta ngala jubab kloy kumne pi ubadon khmat balai phim kiar yanga uba klem khmat laya thu yanga badon ki brio ki baduna dukhat met ha ka boryo i ki lej ban pan jirap
na uwi u MLA ubangam kwa ban penpau kerteng ukren penban kumne tang yaki bayoi ru ngamla ban yarap kumno ngan yarap saya ki bam yoi bat na jubab ya kejing kren tokmet jong uni u MLA kan mau pinim yo jong sa hakatu kesyuki palat ia kasansnam namar ka ketin tador jong pi kala pendrem lupa ia pi kumta ngakentu ye ki nong sensar ne ki riupat ba haba pia kendu kum ye ki ne ki briu ki bajubat dak udingdu ban teba lenti haki jakayau ne kino ki benta to kan mau ban buram lem yaki namar lada nga ubayoi ngamla ban yarap ne buram lem yaki brio kibam yoi hato ngan kmi lenti ba ublei un kerku bangan lebha bat yarap tang yaki brio kibayoi ngakenturu yaki nongnya kali kamai sioba ban kentiu lem yaki hakalik kawan namar kisiu bai kali kaju kum ki weipat bat haba pikentiu yaki kin kamsuki lada jia ba upulit upayat kloy ya thu ba pikentiu kum yaki ne kibrio namar ka jiye trilang ki nongnya kali bat ki pulit na kabenta ka bahalang ki brio ki baduno ya ka boryo i ni penpau ka jing ngongu sikat dai kumta ki brio ki bamyo i ni matla ki kam don kam ya ka jing ya burom mar keliang namar wat lada kimyo i henry ki yai persyang kat bala banyaj banyang bantrei kum ki weipat la ka dei hayeng ne haka imlang salang kublai sibun